tak sekali ya tu kijing kini kijing yela exam jom kini ki nang kai mo haki exam tungkam tungjam habi dei jom kini kai hatu habi dei bakani pat anga skwa ban bu ya kijing kali hatu pi sim ko bu habi dei bakani ngilai ihi ketuka jingkran nak kawin naki MLA makin po lamkra constituency ya kaba kala kunthok ya ka wing jungi ya ka jinglet jungi city po Delhi ban let ban support ya ka student movement makin dei ban sim kobu yo ka kertok kala lani ban cry fox mo to te ngar ngos kwa ban pai kum ni nak liang jungi yim sim lodon kata ka jimut ban sim kobu ladang ide ban sim keburu ni hapan sim kebu namar ba ni te nak kalian ka VP ki bor away bat kumju hi nak kalian ka VP state youth wing ni nami skmat ban tempau ki statement ki prepare ki media bat kumju ru nak kalian ka state youth wing ru kala legislative po Delhi ban yak tu ka jingkashan yak tu ka jingeki yang dia po janta mandat jong ki students te maki kan klam yo i mo bana kalian ka jongki nak kalian ka MLA lani nak kalian ka sarkari brokawe ngim ire bakin kran sapang jingeki jongki students ni te nak kalian ka jongi sukya yaki jingjang sukya yaki kijing bom kijing tiet jong ki pulit hanti apo nong ba Delhi kumju ru ni sukya yaki kijing leaks jong ki question papers mo jong ka need bat khamtam yaki ki jing suicide jing simno ya khat jbor ya la ka jongka lensi mo aku ingot ki students ki hapan simno ya la ka jongka jing em namar ba ki ka jing simno ka jongki ngi smukhu ba ka dei ka jing shat mo ki brio ki ba le sing ala ban ong ki ba mla ban thiet ya ta ki jingkli de ki pholak ngi osngo ba ki dia ya ta ki jingkli te kini ki ba duk ki ba jenjar mo ki barit barya mas smukhu ba ki mla ban thiet ya ta ki jingkli de kini hi da ka men sim da ka jing presitom mo ki pen kre ya le dia ban ya khun ya kani ka exam de dia kani ka daw hi imat ba kini ki student ki la sino ya ka jing im juki ki sngo ba ki la shat mo ha kani ka system ka ba kani ka sarkar india ka la ka don te ha ka jo ka por hi ngasukwa ban ong kum ni ba ka jing kan tho jong i MLA na po lam kra konsulsi hi bang isim kabu ngasukwa ban kli ngasukwa ban bo jing kli kum ni hatu ki students ki ba na keleng kari india mo lami khmat ban ki hatu kini isim kabu hatu kini ki students ki parents mo ki badan po nong ba ne po Shillong aku por banang yaki po Delhi kaladon ka protes ni po Shillong ru hatu kini kisim kabu bat hatu jo ka por ngakwa banong kum ni ba kum ka chat ban riu ngim pat kalet mo ya ketu ka jingle jong ka education minister haki por sindam ki bam shwa mo ka chat ban riu pat kalet hadu menta ba kadon ka jingsim kabu haki ki por ba idang long kum ka education minister mo kadon ketu ka white ink ka jing tak siali mo ya kitu ki tak sekali ya kitu ki jing yela exam jom kini ki nang kai mo haki exam tungkam tungjam habi dei jom kini kai hatu habi dei bakani pat anga skwa ban bu ya kajing kali hatu pi sim ko bu habi dei bakani de nak kalian ngajungi ngisngo benyau haba ngi i ba ki MLA mo kinomi khmat ka ba u pat ba hi ai ka mandit pat ba hi ka lajit yaki balong tak kinomi khmat kirang keran kum kitu ki chat kitian mo maka BPP hi kasim ko bu haba ka lajit sport dali ngi tingin msngap idin ho ngin ya khmat bet nomor ma ngi habi dei issue jong ka education issue jong student ngin yai mi bet khmat ban ya kersan habi dei bat kini ki issue pada ka ju ka poru mo ngindang trishir ham susu nang ni khmat hang ni apo Shillong ni po setiap jungi kumbai play ihi hang ni po setiap jungi ru ki issue ru ki yasriam hi mo naduk ka education naduk ki exam naduk ka tungkam tungjam le ihi ka VP youth wing kali khenra ka baki pat ba ki ya information ki ya ut ki nam ni jungi khmat ban yarap yaki pat ba la ni ki students la ni ki candidate ki balik ban wat yaki kam ki jungi